kilong kami ke badon ke jingkit kli na ka benta ki khendau ki syap ki jaka ki puta na ka benta kalawe jong ki kun ki kti ki ban sawan ha ka pateng banwan kanong hidap da jing so khia ha bang yoi ba usamla nong lang ujarman jong ka GTF iwan ban syong syak tangan ha kani ke jaka bat hadin ngi yoi kat ki nyong teli ki si ki la ayat sakman ha ka cing syak tangan ke jong i henrei na kaliang jong ka sorkar ka klem patiawi ai tak hadu ka klip mat ka bam mentah ke singi ke bakum bangi tip ila syakot sya ke jing yakran rei ke jing yakran kan nampoi sya ru na kaliang jong ke state government ke jongi kumbangi tip ke MDA2 kala rai ban ai wai hen reu paus nam ya une ulumpong deng ubadon hapo jong kawa umiam bat shi benta kum ke ribhoi anthem ke jongi kadoni ke keteng jong kawa umiam klem artatian onda kani ke government kala IT ya une ulumpong deng ha ke company ka keteng jong kawa umiam kan ja bat klem artatian ke ribhoi anthem jongi kanja da kamen sim ke basu khiangi wan hang ne bania kristiania uni usamla namar mentangi i uni usamla ula don hapre ke jing telur ke jing swai rei na kaliam ke jong ke government ke klem patia oi ai ru em ban ngitip scam ba ke jing em jong usamla nong lang ka syong ha ka kti jong ke sarkar ka jing em jong usamla nong lang obedi zaman jong ke GTF ka syong ha ka kti jong ke government lane MDA2 lada jai ai ya usamla na kaliang jong ke government kadi ban sim ya ke jingkit kli ke bapura bad hang nengi pen pau bat ni kran sai ban na kaliang jong ke women organization of Ribohoi district ngin ai ke jing kersan ke bapura ya i bad na du la sai ke singi na kaliang jongi ki sengken thai ki badon hapok ke Ribohoi district ngin yo syang sya tangan rengkat bat i lada kat ba ke sarkar hi sampak sim ya karai ban ong ba gila kular ban penkelano ya karai ke jongki na kaliang jongi ngin ai continue ke jing syang sya tangan bat ke GTF te kade na kaliang ka kubar na kaliang jong ka women organization of Ribohoi district bat na kaliang ka jong akum ka president hang ni nga khot nga yawer ya baro kilong kami ki badon hapo jong ka Ribohoi district bakin ay ka jing kersan ka bapura na marsi benta ka ine ka issue jong ulumpang deng kadai ka bayadon benta bat ka them Ribohoi ka bayit ka jongi bat syusyu ngila yu iru ka ai ka ba ka sarkar kala persyang ban le hapo ka Ribohoi jongi da ka bala kala persyang banwan ra sibun ki ai ki bom ya habdor bat ki bom snoutenat haga jinga dei bat ke imlang ka salang ngapin ken mawe ki parlok long kemi jong ka them Ribohoi bakan ka liang jong ka MDA2 kala persyang banwan ra ka kasino hapo ka them Ribohoi ka bait ke jongi mentah kala sedang ban lila muat saya ulumpong deng ubadon hapo jong ka them Ribohoi ke jongi ngaso ban ong ko ki parlok long kemi jong ka them Ribohoi ngin kendet ban reu ban adu la sai ke singi pinya mi pat ba da ka bangini song sya tangan rengkat bat ke GTF